Kaseng samlash nong dongrem Jeremy, hapo kajing lam uba ES Mauli kum u presiden, menta kasingi ka khanyo tarik no pra, kalapan ko buram kisan ngut kisamla pule ki balawan ra na mi kashnong, hak ba kila pas, hak kerdan secondary school living certificate jong usnam arjar arpui. Ya kabala saki da kajing dan lang u MLA ko Umsning constituency uba Jason S Maulong kum ukongsan ha kajing dan rengkat lang urang ba shnong uba TA lapang u presiden kaseng samla uba ES Mauli lambat ki riurang ba ki long keme long pa lambat ki kun samla nalor kite kisan ngot ki bala syak pen ko buram bar hakate ka jo kasngi u MLA ko Umsning constituency ula yo ban play ya artli ki kampen roy hapo jong kate kasnong ki ba kentup ya ka jing maramat ya ki tin jo ka LP school ya ka bala penmang lingba ka SRWP scheme bat ya ka light wiring haying dorbar ya ka bala penmang lingba ka MDC scheme di belong ki nuksa pi pilale ba haru kata pilai pas khmat ya khmat to ai lang kata ka nuksa ai lang kata ka experience ka jong pi pade ke ni ki be sharing is caring jo akhten phare na net ba na pidon kata ka mensim ka bukulot ba phi hikai ki ni ki hap ki bare ka long ke ek sutunat hasna katha sutunat ba phi kata ka foundation jong pi na kiskoy di bapher mo mapas kata ka na board embos mara po CBSE pio kata ka foundation mo di kata ka nogor ka baklan ba what pille no ay nang ni sakmat kumba pila minot haki por ki bedat kumba pila pelaj por kumba pila long discipline pila treshtom dei benya kata ka nongre nang ni sakmat di bendon kata ka jing thang na lade banganet ba kata ka jing thang jong pi sa yo ban ke so so ke jo compare mo la shai pila belong ki engineer la shai pila belong ki doctor le la shai pila belong politician lum lele compare but kano ka jing ang jong pi what pille no ay Trash dong, but habang ngajukran keleng saudong, ngatrai ni pipe ki video keleng saudong, ngajuang ma nagari hakam kasposa hakam puli buti ngajuang tang kawai ko pidong kam long, pide belong discipline. La kabam kadi di mente bahano kapor, kathya kadam di mente bahano kapor, ban pule ko di bahano kapor, dan lala ka bentang eh. Ini di belong discipline. Ngatrai na milong discipline ngeja nga, pi di kon samla bende. Na de hakan ko nung ta yo an kai so jo jo bagal long kata bang iya pi sangot bang iya pi di nuksa pi don discipline ba sa pas ba to shimmi kane mo kabu pia yo ba gini ki hap ki bere hangya shno kham ta ku bakran orphan ne ni tan sangot ni kwa man pin mi shu ta ki klor jo ne ga shno nang ni ashno nang ni na ta nang ni na po ga district ki bro ko we compare ka sports pulibuti na haka ege pi don interest pi ki Hon samla ki beran hamne to shime kata inuksa ibadat ka ba ay hamne banga kwa ban kan ko benda ka ba ay ikilong ki beran hamne kilong ka ba phi ye ki phone jong la de hindi ki samgot ki be ru push ki ay ki kata ka mense mar ha ka juk menta ni dong ka me ka jingnang chingsta kat ban inang ya chakmat kan jingnang chingsta ko dor hadu kata mereka jingnang start juda nang la ban kini okay juda nang la ban kini jingnang start phi gilong mi ki beran ne gilong pa ki beran ne par fa ki kon som ha ki beran ne rishtom de bingan bat ya ek ba pidon tu de benar kata ka jingang no kumudi ong da after fire in the belly de belong kum ta